KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi Kinong ilam jong ka National Henyo Trap People Federation kibadap de ka bensem skausen ya kilong yeng kibala shakta hakajingwan lin shop jong ka eryong erngin hakasnong maulas nai kasnong ka bahab hariba district dangshan ki dikhot jong ka seng kilahiar shakani kasnong ban ai jinyarap yakini kilong yeng de ki marbam yakini ki marbam la sam kilong yeng harengkat kajing sakhilang jong rangba snong jong kasnong maulas nai uba joblin stand kinong ilam jong ka seng samla maulas nai bat kiwei yakini ki lad jinyarap ka seng kala sam ki hindreungut ki khot swet ki bala shakta hakani ka jingwan lin shop jong ki bor ka mariam biar jongi walai long ba ret batang pendian tok diang sini berwa da kecing kulit mesim bujong pi pembangi rong lano ki di sing kulit mesim le se la menlong di mau jam beret ban poi sakatong pat jongi maka jong pi rum jo ai subah ni cara ha ni mantap sai boleh cuba kena report kaba kudno jong kena kejing ilang balangkot jing ai biang kejing blai bagi songo yang blai tracking rat dei long ba kejing kesiau jung ya ki perlok jengi napo ka NH ki baladon kita musim jong kejing i jong kejing trelang jong kejing sngolam na banta ki parasnong prathau jengi po jong kene snong blai sibun ya kejing sebun kejong pi kamtam ya kejing don kita musim jong kejing sngolam kejong pi na banta snong jengi blai unang kurdo ipi iwei pa iwei ki members jong ka NHPF ladu ki central body ki jongpi haduk unit ki jongpi ba ke ei ke ba semua na try ka dehi na benta bah kamiat jong kisnong ki thau jong hari ber kerja bentri jini hi bro kawai ke blai unang don berkat ki kam ki jam ki pumuki tri bon betin lenti ki hakam ke ba lo pindang ya ne sukma ke blai sibun sasin ya jing le ba jongpi pan ki kermen scam ru ba lang ba ka ne ka jingwan yaram jongpi ya kisnong ki thau ji kiweru kin sanang yo mensim bandon kata ka mensim ka don kumupi mamukiru kin don kata ka jing it ka jing sngolam ka jing rap lam para do prasnam apo kane kari be ka jongi besibun sesin ak bleru yagi members jong ka sama I secretary I finance but jur I assistant secretary nantaya neki para jingi nagane ka yin swet neki nokmi tiba bangat hagajing cara rejong ya kajing jongki blai ya piru akan ekspor bat tam na ka punta jongki di members jong ka NHPF ya kujikulo jongki banwan jingo apa kan ek song tahajud nang kini kitin lihat bersibun singilang ini